Lese buna prengjungi ngerang kenmau ya keting wai ka bawa UN sun ular wai katukan isna mansua halo ke jumam sap agani kari kejungi. Kini ka khubor ka balawna dikipai ba na kasnong nong perdi ka bahap pa mo kan blog nengkat ka jetelang bakasang ajan YM. Kapeng pau ya ke jumam sap adan hana kari kejungi. Kamtam lagi jingkam lagi skim ba prepare ka tat serta. Kini ka dei bakipai ba nong perdi ka lihat hu nengkat ka jetelang bat. Kasang ajan YM ka je kendu bagi khubor sampai sekarang. ha belum mabenra na kena ke kam ni lamat hasnong da ke cing cencar ba ke cing comat ada kata-kata barok si geto di sini kam tam nga ubabek batham boduna bumtip ya uabi penban belai umnom ino na ke cing yam ke cing chau umat ulong sung da penmi sab na penta ke cing sa la ben hasnong thau penmi sab do ba trit mun song man yawat ye kot islam ba ye dai na ko skim intercept ni la yawat ni la yai denti la bam katte kat ne sni ki por sni ni la met ni la bun sen ni ya kran so phit ro phit patiao ni ya ai ten da ga ai ti ar ba ya rap ni ba luis ta hagane ka por ka bam tan wa ba ya kano ka jing siam ka ba ni sa la ben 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 song thau ni ka ben ta ka skim wa intercept ni la hier en kori ni la sondur dur badar ki kot kisla la biang ni bangin pensai ni ba kene ka jing sa la ben apa nong perdi dai ba kan pau sai pelan setelah perthai maka perthai kan yo i maka snong ko betam boleh nom ino maka liang kum ngau watrip mat ine ro iba yai na mukim ila yang rasong lang klang benrat ng khong no ya gane ke jingdum ka ba ka jing snow ka ta ha ka jing la no fordar barim ba master no cut lai tali cut real tali kan nature of work system arja kat lai kadai check dam mo ya ka bala sanction ka kerteng jong ba mastar nong room ubadai u arang ba snong ku tu por te la sanction ya gane ha ka kerteng jong ba mastar nong room nomor ude vendor te kini ki beneficiaries pat kidai ne ba brain nong room unia uyo ndru ar hajar ban pentraya ka check dam number 1 mo kata ka check dam ni la bed lalu cendur kamdan hunu kita check dam te kaba ar kadai ka kontur ba bon ka jaka ba ki mot ban kanro ya ke per mo ya ki jaka ayu jaka rap te kani kadai kerteng jumba kroy man song ya ka bala amang tang prajar ni usan tengka kataru kamdan ai ru am kaskim tang kan gat ban pen idak bakadan ru kamdan te kani ka pisah kidan hadu moh kidan kani ka bala kadai jong loose boulder box terrace kadai jong ba meton mansong ka basaw kadai ka juhi jong uba starwell mansong ka basan kadai ka juhi jong kong dian kriam agri implement aibor mukim ibadai rang basnong ba thamai menta agri implement biang jong harman nongrum bat kini we kani ka we ka bakat we le kadai check dam klem don kerteng mano bayo ka pisala release ngala shto am to nonim mo don kerteng kumno ka office kala aban issue lani bar release ya kapisa claim dadan kerteng syai kena kisa galai dia ndala ekran ranger wong bakani ngelasania abai ha urang ba snong jong kata kisnong ka ba galong ba claim dan le ya kata ka investigation lani ka inquiry hadian haswa ban let ban investigate mo la kala adep na em ka jingtrai claim let claim pet claim thot claim dawat bania isu ba ikene ka arlak tangka but ya kene ka arlak tangka barkhot ka bangilet ngilit wat jiktep apo snong nang perdi rangkat begini kirang ba klam dan ka wai ru ka jingtrai de kene ka de ka jong osnam arja khat ar khala na ta ka don sa kene jong osnam ar hajar khatsan kene de ka ju hi na ka IWMP 11 arja khatsan fund ka bala penkret nang tak nang perdi kene bala yo pay to shiri master nang room parkhot kini kisken hadu arja khatwai hadu arja arpwai lasio ke kerteng jong leo master nang rum bade orang basno
Te kani ka water harvesting structure mo kani ka panangkong arja khasan la sanction sa master nangrum an party an who's that party ngintep malu bade party jungu la sanction itu khandai polai hajar news pa prapau drip irrigation ya kaba kidan ka to kani kinorat tampau kipan mo haji sha ka soil ka sai ai kini ke drip irrigation ha ki jakar tampau Kelamdan hadin bala alek inquiry kamdan kata drip irrigation. Kata ro hadu drop kena jar news pa sanpau la sanction. Kani ke irrigation part hana la sio se kata marti hardware for grid pipe prap sama jar news pa sanpau tengka. Total ke amount kalong saw arla saw kena jar aspa prapau. Nanta house nam arjar khat riu khat nyau keren baru renja wong ba yo le se kamdan. Ke ngamtep balai ki klan provide dingi na marwa jishan la production do arja karwe do arja rapoi te ki provide dingi tang new snam arja khat pra snam arja khat pra ka total amount ke ba ka office ka sanction ke de do san lak prap kanda hajar new spa karwe thiem ni ka hak chu ki pai ba te ha ka ne ka ba kene ka ba shipo ma kami kene kan pan nang roi SSG la sanction sau po sau ajar san po tengka Karba kini ki grup ki ong baki yo tang lai pau hajar. Syai ka amount khat saw jar sam pau tengka. Hantaru kat berdekat sebayat tinggi tu sudah. Dengan sengo ba nakaliang jong ngi kum keseng hadian ba kini ki lawan ki ong bangi ngimang ban thok ban pulih. Habang itre nam tau pai ba ngim ban se ban sim ki isu. Teng la sengo leran mo ban wan siwan ban ya keren ya kita ga bam sap tang ba mlali e ke marba. Kipat ba ki baduk kipat ba ki babit ki baduna ki jeng jitep sanang kendong isak nyantai ya nangta kadang sagani ke jing siu ya kene MS dino sit mo wasiu kene adu lailak arko hajar tengka kene ka jing siu kene gitar kene ba thiet ki sembai ding sembai yu gamdar ke jing tung dia mutai stendrai kani ka office adit bengla pan ya kani ka weka ikene subha ai ki dor jog jing trai mo ki activities bagi pentrai tu kesno ki klan la provide uranjar lo kerpat yang awong ba subha seba apa la dalam kepala para khasi para mangi ngindom yalet seba kamjingan namar ba ka office kala bakala ka klan la provide di kini ki dor ya kini ki activities ko ngalak kumong ngong balada kat badang yo bania bamsa ya ka hak jang kariu kan thai ka badai ban yo hak ru khibam phimte pa kadai para khasiru andal ami na kalian jong kini kiri rong ba on file RTI phekan ma bu phide khasi kum kini ki chat ban riu ki dan ki mlak salang ka jong ni watang pan pen ka khman la iji ya jing bam sam hakari jong ni lakum uksau bam juyo singdo kapau perthai ni tim lun baro lakum uksau bam juyo singdo kapau perthai ni tim lun baro ha perthai ya kaspa tu yo ha kot ba jong suj pan la tho onda la paisa ka wei kari nong thau un aya pi du la ki onda la paisa ka wei kari nong thau un aya pi du la ki oh jinjar udong urang li nang hek po pan ki ba sung